To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid eh ka jong me. U Blei u Kpa, U Blei u Khun bad U Blei u Mynsiem Bakhuid. U Blei uba la shah ïa ngi lang baroh kum ka Presbytery. Ba ngin ïoh ïa kaba ngin shakri, ïa kaba ngin pyndon burom bad ïa kaban ïaroh ïa ka kyrteng kaba khuid eh ka jong me ha kane ka balang hapoh East Siang. Ngi ainguh ïa me ïa ka jingïalam ka jong me ïa ngi iwei pa iwei baroh. Naduh dang step haduh kane ka khyllipmat. Bad ngi ngeit skhem ruh kumjuh la shibit ha ka jingïaseng kaban rui shiteng. Kyrpad ïa me ko Pa ïa kaba men kyrkhu ïa ngi, men ïalam ïa ngi da ka bor ka jong u Mynsiem ka jong me. Lyngba jong kane ka por ko Pa ba ïeit ngi don ïa ka bynta kaba khraw ïa kaba ngi ngin ïoh, ïa kaba ngin sngew bad ba ngin sngap ïa ka ktien ka jong me. Rah ïa ngi lang baroh ha ka kamra kaba haneng. Bad nangta to bsa ïa ngi da ki jingbam kiba kynja mynsiem. Ba ngi, A Trai, ngin ïoh ïa kaba ngin mih na kane ka lympung jong ka jingshakri ka jong ngi ïa me. Ngin ym mih suda, ngin ym mih thylli. Hynrei ngin mih lem bad ki jingkyrkhu ïa kiba me, A Trai, men kyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Bad ba ngin rah ïa kita ki song ïa kiban pyndap ïa ki thiar jong ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Bad ba ngi lah kum ki khun ki jong me ngin im bad ba ngin ïaid da ka ktien ka jong me. Ïa la u jong u shakri ïa ba me la bit ïa kaban pynïeng ha kane ka jaka. U long aïu kein Trai khlem ka bor ka jong me. Hynrei to kren bad to pasiaw ma me ïa u. Ba ki kyntien baroh kiban mih noh na ka shyntur ka jong u kin long ha ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me. Kren, A Trai, ngin shahshkor. Me long U Blei jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. I tymmen basan iba long i moderator jong kane ka Presbytery Rambrai ka jong ngi. Ki para pastor kiba ïadon lem don ryngkat lem bad ngi ha kane ka por, kiba long ki pastor jong ka Presbytery baroh kawei. I Pastor Marpna, ba ai ïa ka jingkren mynne mynstep bad kumjuh ruh la shibit ha ka jingïaseng kaba mynmiet ban kren ïa ka subject. I Pastor K. G. Tam, iba long u para shakri ha ka Presbytery Sohra, ha kaba ngi ngi ïatreilang ïa ka kam ka jong U Trai ha ka Presbytery, iba don lem don ryngkat lem bad ngi ha kane ka por, ba poi shongkha ha kane ka balang ka jong phi hangne ha Diskiang. Ki tymmen basan kiba don lem don ryngkat lem bad ngi ha kane ka por, ki tymmen basan jong ka Presbytery baroh kawei, ki dkhot bad ki delegates. Lem bad phi u paidlang u jong U Blei, kynthei bad shynrang, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad ki hep ki barit, ïa kiba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u ong, naba jong ki long ka hima U Blei. Wanrah ha phi ïa ka jingai khublei kaba kyrpang na ka John Roberts Theological College kaba don hangtei ha Mawklot, na ka Presbytery kaba nga don, ka Presbytery Sohra, na ka District Laitduh bad na ka Balang Laitduh, ka balang ha kaba nga la heh la san naduh dang khynnah haduh mynta. Ngi skhem ba U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrshan ïa phi kum ka Presbytery baroh kawei, bad un ïalam ïa ka jingïaid lynti jong phi kum ka Presbytery na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ki para bangeit ba ïeit, lehse bun na phi kin ym pat ithuh ïa nga. I Pastor, i Reverend J. T. Khadrusa u ong ïa nga, la wan mynshuwa dei Pastor. Nga ong ngam tip re. Ngam kynmaw shuh. Phi ong ha ki snem 2000 katno re phi la wan. Nga ong kata ka slem palat. Ngam kynmaw shuh. Lada nga la wan, kane ka dei ka sien kaba ar, lada ngam pat wan, ka dei ka sien kaba nyngkong. Te ngam kynmaw, lada nga la wan, nga kren katno kynta. Shane ki ong ki briew na, ynda kren ïathuh khana, phi ïathuh khana lyngkot. Ki ong da phi kren ba lyngkot, ki ong u bym pat nang kren. Um pat nang utu. Ong tang kaba i wan ruh um pat mih, sa kaba i leit. Nga kren shisien hangne ha Sitlieh, i ong tai ki tymmen basan. Nga wan ma kane shisien ruh i dang pynkynmaw ïa nga ïa kata. Tai tymmen basan. I ong ïa uta uba kren na ka jingïaseng kaba nyngkong u kren 45 minit, la dap 50 minit, i ong. U katu te tang kaba i wan ruh um pat mih sa kaba i leit. Nga la tieng, nga ong kren ma nga shi tang pynmih sa kata kaba i leit. Tip katno kynta kaba i leit. Te mynta ruh ngam tip, la ngan kren kaba jrong, ngan kren ba lyngkot, nosto. Ne shane ki ïa tip hi ban ïa kren kaba jrong ne ka ïa kren kaba lyngkot. Te ma ngam nang shuh ban kren jrong. Nga sa kren ba lyngkot, lyngkot. Te lada kam mih kaba i wan, sa kren i Pastor Rocky Marpna shibit ïa kaba i leit. Tangba nga dei uwei na ki ong kiba ngam ju nang ban kren tyngkai, ban kylla umphniang. Kaba nga kren ma nga ka mut ha khohsiew beit. Da kdiah ka jongno jongno ruh ngam tip. Tangba ngan kren ïa ka jingshisha. Namar kata ka long ka ktien U Blei. Jisu haba u kren hangno hangno ruh u kren ïa ka jingshisha. Ïa ki Pharisi u tim. U ong kordit ïa phi ki Pharisi. Ha khmat beit. Ka ktien U Blei ka dei ka ktien kaba eh bha. Kam dei kaba jam. Bad kam dei hi ruh ban ïa kylla umphniang. Dei ban kren ïa ka jingshisha. Bad hangta phin sngewthuh ïa ka dor jong ka ktien ka jong U Blei. Ai khublei ïa phi sa shisien pat. Ka Presbytery kaba la khot ïa nga ban ai ïa ka jingïasyllok ha ka ktien ka jong U Blei. Lada phi don ki kot ba ki kti, phai lem bad nga tang shi dkhot na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8. Tang shi dkhot, tang ar lain. Ar lain ruh ym don duna. Ka ktien kaba ong kumne. Sot uta u briew uba U Trai um ïoh shuh ïa ka pop ha u. Sot uta u briew uba U Trai um ïoh shuh ïa ka pop ha u. Ki para bangeit, hadien ba la sahnarphna ïa u Jisu bad ïa ka met ka jong u la tep, ki rangbah lyngdoh bad baroh ki nongsynshar jong ka temple, ki Pharisi, ki nongthoh, ki la kmen bha bad ki la sngewsuk. Bad ki sngew ba mynta te ngi la lah ïa ka ban ïaring ïa pynhiar mynsiem da kaba suk. Namar bym don shuh ban ïaleh pyrshah ïa ki. Ym don shuh u ban kren pyrshah ïa ki. Bad mynta ki la sngew laitluid. Ka jingpyrkhat ka jong ki ka long ba ki synran ki jong u Jisu ki la sngew jah burom. Bad ki la sngew lehraiñ namar la kem ïa u Kynrad u jong ki bad la ñiew ïa u kum u nongleh palat. Ngin sa peit shibit palat kumno. La ñiew ïa u kum u nongleh palat. Kaei ba ki rangbah lyngdoh ki pyrkhat ka long ba ki synran kin sakma bad kin sngewtieng bad kin ym kwah shuh ban dang trei lane ban dang ïalap ïa ka gospel ka jingpynim. Shisha kane ka jia ha ka jinglong jong ki synran. Bun bah na ki ki la phai noh sha la ki jong ki kam kiba ki ju trei mynshuwa. Wat u Petros uba long u synran uba shitrhem tam jong u Jisu u la leit phai biang sha ka jingtong dohkha lem bad kiwei pat ki para synran. Lada phi pule ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai. La lait miet. Ngi ki Khasi ki ong la lait miet. Leit noh sha la ka jong ka kam ka jam. Da ïap mano mano ruh ngi ong la lait miet. Petros ruh u ong la lait miet. Leit noh sha la ka jong ka kam kaba dei ban trei. Baroh ki jingpyrkhat bad ki jingkhmih lynti jong ki lyngdoh, ki Pharisi, ki nongthoh, ki la khlem noh, ki la khlem noh. Haba ïa u Jisu la pynmihpat na kiba ïap. Ka jingmihpat ka jong u Jisu Khrist ka la pynkhih im biang sa shisien pat ïa ka jingim ka jong u Jisu hapdeng jong ki paidbah, hapdeng jong ki Jiw, hapdeng ki bym dei ruh ki Jiw, kiba dei ki Jentil. Um shym la ïap, hynrei u la mihpat. Ki synran haba ki la ïakynduh ïa la u jong u Kynrad, ki la ïoh mynsiem. Ki la ïoh mynsiem sa shisien pat, ban la sdang sa shisien pat ban ïalap ïa ka gospel ka jingpynim. Bad ban hikai ïa ki briew shaphang u Jisu uba long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ïoannis lynnong 14, ka dkhot kaba 6. Hynrei ki para bangeit, kane kam shym la long ka lynti kaba suk ïa ki synran. Kam shym la long ka lynti kaba suk ïa ki synran. Namar la kem ïa ki, la bishar ïa ki ha Sanhedrin, bad la thmu ban pynïap noh ïa ki. La kem ïa ki, la bishar ïa ki, bad la thmu ruh ban pynïap noh ïa ki, ïa ki synran. Lada phi pule ha Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 33. Lymda dei na u Gamaliel, u Pharisi uba hok, u Petros, u Ïoannis bad kiwei pat ki synran kin jin da la ïap noh ha Jerusalem. Ngi barabor ngi ju ong ki Pharisi arsap. Baroh ki ong kumta. Man basan ruh kin ïa ong kumta, pastor ruh kin ïa ong kumta, ki dkhot ki delegate kine ki ïa shong hadien ruh kin ïa ong kumta, phi ruh phin ïa ong kumta, tang ba ka dei kaba bakla. Lada phi pule ka ktien ka jong U Blei, kin ju ong ki Pharisi arsap. U Jisu u ong phi ki Pharisi kiba arsap. Ka kyntien Pharisi kam dei arsap. Ka jinglong riewblei. Sdang ïa ka na Babilon. Ha kaba kine ki briew ki pyrshang ban wanrah pat ïa ka jinglong riewblei jong ki khun Israel. Haba ki la sdang ban ngam, ha ban mane ïa ki blei jong ka Babilon. La mih ka kynhun ba la ong ïa kata ka kynhun Pharisi, kaba mut ki briew kiba riewblei. Lada phi pule ha ki kitab Salm phin shem ba ka don ka jingong, ka jingrwai Salm kaba ong, harud jong ki wah jong ka Babilon, ha ki syrngiew jong ki dieng jamanrei, hangta ki nong Babilon ki phah ïa ngi ban rwai ïa ka jingrwai ka Sion. Tangba kumno ngin rwai ïa ka jingrwai Sion ha ka ri nongwei? Nangta sdang ka kynhun Pharisi. Ka kynhun Pharisi ka dei ka kynhun jong ki briew kiba riewblei, ym dei ka jingarsap. Na kata ka daw u Paul, ngin sa kren shibit, u Paul u sngew sarong ïa ka jinglong Pharisi. Bad u Gamaliel u dei u Pharisi uba hok bad uba khatduh eh ha ka ktien ka jong U Blei, kiba bat ïa ki hukum. Ngam tip kano kano hapdeng jong ngi kiba bat hukum. Ngi sa kren, ngi sa ïa shibit artat artat. 10 hukum ruh ym lah. U Jiw u don 366 tam ki hukum, u lah. U Paul u lah, u Gamaliel u lah. Pule ka kitab Exodus. Ka kitab ka Exodus ka ong, ban sliew ding ruh ym bat ha ka Sabbaton. U khun uba dang 5 snem u leit khlieh ïa u kseh, ki kmie ki kpa ki rah ïa u ha ki tymmen basan ban lem thymmai noh. Pyrkhat ïa ka jinglong Khristan la jong. Ngai pyrkhat ïa ka hukum. Kane kam shym la long ka lynti kaba suk ïa ki synran. Namar la kem ïa ki, la bishar ïa ki, ba la thmu ban pynïap. Gamaliel u Pharisi uba hok u ïeng ban ong ha kine ki paid Israel, ko phi ki rangbah Israel, to sumar shaphang kine ki briew aïu ba phin leh. Kim dei kum u Theudas, kim dei kum u Judas uba na Galilea. Hynrei kine ki long kiba kyrpang. Pule Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 35. Kine kim dei kiba ïalap election. Kine kim dei kiba ïalap ïa u syiem. Kine kim dei kiba ïalap ïa u patsha. Kim dei kiba pynkhraw ïa uno uno u briew. Hynrei ki la ïalap ïa uta uba la mihpat na kiba ïap. Ïalap ïa uta uba la mihpat na kiba ïap. Jingpynshitom beiñ ïa ki synran kam shym la kut tang ha u Petros bad ha u Ïoannis. Hynrei ki la ïai bteng na kawei ka por sha kawei pat ka por. Namar ba kine ki synran kim shym la sat ïa ka shyntur ka jong ki. Hynrei ki ïai ïalap bad ki ïai hikai shaphang jong U Trai. La kem bad la thymmai ïa u Stephan. Namar ba u kren pyrshah ïa ka temple ha Jerusalem. Ka jingngeit jong ki Jiw ka long ba U Blei u shong ha ka temple, hynrei u Stephan u ong uba ha khlieh tam eh um ju shong ha ka ïing kaba la thaw da ki kti. Kumba u nongïathuhlypa u Isaïah u ong, ka bneng ka long ka khet ka jong nga, bad ka khyndew ka jingïuh kjat jong nga. Ka ïing kaba kumno phi phin tei ïa nga? Kam jong ki Apostol, lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 48 bad kaba 49. Namar kane ka daw la dang thymmai ïa u Stephan. U Stephan u ngeit ba U Blei u shong ha ka dohnud jong ki briew, ym ha ka temple kaba la thaw da ki kti jong ki briew. kumba u Jisu u hikai. Ym tang ha Jerusalem ba phin mane ïa une U Blei. Hynrei hangno hangno ruh phi lah ïa ka ban mane ïa U Blei ha ka jinglong hok, ha ka jinglong khuid bad ha ka jingshisha. U kren pyrshah ïa ki Jiw. Hi kiba ryndang, u ong ïa ki, kiba mad share ïa ka dohnud, phi hap ban share tang ïa ka doh. Hynrei ïa ka dohnud ka jong phi phim shym la share bad ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Kam jong ki Apostol, ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 51. La len thymmai ïa u Stephan bad u Saul ruh u ïa mynjur lem ïa ka jingpynïap ïa u Stephan. U Saul u ïa mynjur. Ba dei ban len thymmai noh ïa u Stephan namar ba u kren beiñ ïa ka temple, ka jaka ha kaba U Blei u shong. Nangne shakhmat u Saul u la trei ïa la ka jong ka kam jong ka jingpynshitom beiñ ïa ka balang ha Jerusalem. Bad kaei kaba kham sniew ka long ba u Saul u la pynjot ïa ka balang ha Jerusalem, u la leit rong ha man la ki ïing, bad u la ring mraw ïa ki shynrang bad kynthei, bad u la thap ïa ki ha ka byndi. Um shym la sngewhun tang ba la ïoh ban pynjot ïa ka balang ha Jerusalem. Hynrei u la khmih lynti ruh ban pynshitom ïa ka balang kaba don ha Damaskos. Saul, ynda hata haba u la kylla long u Paul, u phla ïa kane ha ka shithi ka jong u sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 13, u ong, namar phi la ïohsngew ïa ka jinglong jong nga. U phla ïa kane, phi la ïohsngew ïa ka jinglong jong nga mynno mynno ha ka niam jong ki Jiw, kumno ba nga la ju beh beiñ ïa ka balang U Blei, bad nga la pynshitom shikatdei eh, bad nga la ju pynjot ïa ka. U phla ïa kane, nga dei u nongpynshitom beiñ ïa ka balang, bad nga dei u nongpynjot ïa kane ka balang. Hynrei ka lynti sha Damaskos ka long ka lynti jong ka jingpynkylla khongpong ïa u Saul. Na ka kyrteng Saul sha ka kyrteng Paul. Na u Pharisi sha u apostol. Na ka hukum u Moses sha ka jingaiei U Khrist. Na ka niam jong ki Jiw sha ka balang ïa kaba U Khrist u la seng nongïalam. U Paul u sngewthuh shai mynta hangno u ïeng bad hangno u don. Ym kum u riewkhraw, ym kum u nongjop thma, hynrei u riewshit niam u bym shym la mane ïa U Blei, hynrei ba pyndep ïa ka hukum. Kaba nga ju tieng, ngi ki Khristan ha kine ki sngi kiba ngi mynta ka long ba ïoh ngim shym la mane ïa U Blei, hynrei ngi pyndep ïa ki hukum. Ngim shym la mane ïa U Jisu, hynrei ngi lah ïa ki aiñ jong ka balang. Kata ka dei kawei na ki jingeh kaba ngam kwah ïa ki khun jong ka Presbytery Rambrai ba kin long. Shibit kine pastor Marpnai sa kren shaphang jong ka jingbud ka jong nga ka jong phi ïa U Jisu. Phi bud kumno, phi im kumno, phi ïaid kumno, phi leh kumno ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi. Para bangeit, u Paul u sngewthuh shai bha ïa lade. U ong, nga ngam dei pleng uba mane Blei, hynrei nga dei u riewshit niam. U sngewthuh shai ïa kaba ïakynduh bad u Jisu ha ka lynti sha Damaskos. Ba u long u nongpop uba khraw, uba la jot, uba la pra. Ba donkam ïa ka jingpynim ei ka jong u Jisu. Bad u dei uta ïa uba nga la pynshitom beit ïa u bad ïa ka balang ka jong u. Thoh namar kata ha ka shithi sha ki nongpop. Ym suk uta u briew uba U Trai um shym la ñiew shuh ïa ka pop ha u. Suk uta u briew uba ka pop ka jong u la klet noh, la ïeh noh, la bret noh, la pyndap noh. Bad ha ka shithi sha ki nong Ephesos, ha ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 8 u ong, namar da ka jingaiei la pynim ïa phi. Kam dei shuh da ka hukum kumba u ju pyrkhat mynshuwa. Hynrei da ka jingaiei la pynim ïa nga, la pynim ïa phi, la pynim ïa ngi lang baroh kiba ngeit bad kiba pdiang ïa u Jisu Khrist. Ki para bangeit ba ïeit, naduh ki para pastor haduh phi ki khun samla, lait noh na kine ki hep kiba rit. Kine ki hep kiba rit, ki pule ka kitab jingkheiñ, bym pat don 20 snem, ki dei ka hima U Blei. Pule ka kitab jingkheiñ, wat ngeit ïa nga. Phi ngeit ïa nga ka bakla. Pule ka kitab jingkheiñ. Phim pat dap 20 snem, phi dang dei ki nongbam ei. Wat ngeit ïa nga, pule kitab jingkheiñ. Ha ka por ba U Blei u ïakynduh ïa u Moses bad ïa u Aaron, u ong, ha kane ka sngi kito baroh kiba ym pat dap 20 snem kin leit sha ri Kanaan, lem bad u Kaleb, lem bad uwei pat. Kynmaw u stor mano? Joshua bad u Kaleb. Bad ki bym pat dap 20 snem kin leit sha ri Kanaan. Kiba la dap 20 snem ha kaba kum kane ka por, baroh khoit kin ïap ha ri khlaw, khlem poi ri Kanaan. Para bangeit ba ïeit, nga kwah ïa phi ba phin ym ïa pat ïa dap 20 snem. Namar balei ngan ïathuh ïa phi. Baroh khoit kito kiba mane ïa u makhun masi ki ïap lut ha ri khlaw baroh khoit. Kito ki bym shym la mane ïa u khun masi kim pat dap 20 snem, ot sher ha Haralot shuwa ban rung ïa ka ri Kanaan. Wat pat ïa dap 20 snem. Ïa ngin ïa leit sha bneng. Ïa ngin ïa leit sha bneng. Ki para bangeit ba ïeit, mano ba la mad ïa kane ka jingsuk, ïa kaba u Paul u la mad ha ka jingim ka jong u kum uba la ïoh ïa ka jingpynim ei ka jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Mano ban ong ka jong nga ngan duh noh la nga kheiñ kaba kor kut hangne ka jinglong Khristan. Ïa rwai, ngi ju ïa rwai ha ka sakramen ka jingkhawai Trai. Ka jong nga ngan duh la nga kheiñ kaba kor kut hangne. Apostol Paul, lada phi pule ka shithi ka jong u sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4. U batai shai, u batai shai. U ong lada nga kheiñ ha ka doh, ma nga uba kham tam, ym don uba lah ban kop ïa nga lada kheiñ ha ka doh. U ong nga dei u Hebru na ki Hebru, kaba mut ba la jied ka jong U Blei. Ka jaitbynriew kaba la jied U Blei. U wa nga dei na ka jait Benjamin, ka jait Syiem. U Saul u syiem uba nyngkong tam eh u dei na ka jait Benjamin. Kaba mut une u Paul u dei na ka jait Benjamin, ka jait Syiem. Hangne mynta te ngi ong, ym dei shuh, ngi teng teng ngi ong ki syiem kim synshar shuh, namar kata teng teng ngim shuh don dor shuh ïa ki syiem, hynrei ka jait minister, ka jait chief minister ba kham khraw. Namar teng teng phin shem ba ki khun minister, ki khun chief minister ki kham leh donbor ban ïa kito ki kpa ki jong ki. Ha kato ka por ka jait Syiem ka dei kaba khraw. Wa nga da phi kheiñ na ka hukum u Pharisi. Pule ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Philippi. Wat nym ngeit ïa nga, ngeit ka ktien U Blei. Na ka hukum u Pharisi ngam ju pynkheiñ ïa ka hukum. Naduh dang khynnah ngam ju pynkheiñ ïa ka hukum. Lada nga dei ban leit sha bneng da ka hukum, ma nga u ban leit nyngkong eh bad u Gamaliel. Ha ngi ki Khristan ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, hato ong wat shet ja shi step sa ïakren. Mynta ruh lada ong ka theiskiang ka la mai ja ïa phi, wei pa wei phi leit phai sha ïing phin kren ïa ka balang theiskiang. Oh, la jia sang kato ka balang, tang ka ja ruh ym ïoh. Teng teng ngi ïa bam, ngi dei u Presbyterian, no. Presbyterian poi dujok dei ha ka bam ngi. Ha ka bam te wat Presbyterian ym don balang. Uto uba dang ïa samla, uba ym la pat rangbah kum ma nga kumne. Saw ïing ha ba suk 8 pliang. La shai. La bam ha tu ka ïing te me tip ki ai kham im tu ka doh ka suk ka la palat. Sdang sa kali shim dawai. Kata ka dei ka jinglong ki briew ha kine ki sngi kiba ngi im mynta. Mano ban ong ba ngan duh noh ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei? U Paul sngewsarong. Ma nga bad phi ngi sngewsarong ne. Ka jong nga ngan duh la nga kheiñ kaba kor. Nang sait ïa ka Jisu ngan leh kum kano. Nongrwai u ong tang u Jisu uba lah pynhun ïa ka mynsiem ka jong nga. Ym don ba lah ïa ka ban pynhun, ym don ba lah ïa ka ban pynsuk. Tang u Jisu uba lah ïa ka ban pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Para bangeit, shi miet sah u Jisu ha ka ïing u Sakhaios, ka la lut ka jingim u Sakhaios bar bar. Ka la lut u Sakhaios, ka la lut ka ïing ka jong u bar khoit. Na ka ïeit spah sha ka ïeit Blei. Shiteng ïa ka spah kaba nga don, ong u Sakhaios, ngan ai noh sha kiba duk. Bad saw shah ngan ai ha kita kiba kren lamler, kiba ong ba nga la bam klop ïa ka pisa ka jong ki. Saw shah ngan ai pat ïa ki. Jisu u ong, ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha ka ïing jong me. Nga kwah ban ïoh kum kata ka certificate. Phi kwah ne? Ngam kwah ka jingdap 25 snem ka jinglong pastor. Nga pastor jiti ka dusta te la dap 25 ym pat dap. I tymmen basan na hangne te ki la dap 25 ym pat dap, ki la ïoh ïa ka certificate. La shakri ïa U Trai ïa ka balang kata snem 25 snem. Ïa nga ruh la ïoh kata certificate ba la trei pastor 50 snem. Kano? Donkam. Kaba donkam ka long, ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha ka ïing jong me. Ïa kata nga kwah ba U Jisu un ai ka certificate ha ka jingim ka jong nga kum u pastor. Para bangeit, ki khun ki jong U Blei, nga kwah U Jisu un ong ïa phi, 25 snem phi la long Khristan, bad u ai ïa ka certificate. Ha kane ka por la pynim ïa phi, suk uta u kylliang map ïa ka jingmap ei ka jong U Trai ïa ki pop ki jong ngi. Ngi ju pyrkhat ne em, para bangeit, katno miet U Jisu u la sah ha ki ïing ki sem ki jong ngi? Ne um pat ju sah miet mynno mynno? Shi miet sah ha ka ïing u Sakhaios, la thaw thymmai ïa ka ïing ka jong u baroh kawei. Buh ïa kane ka jingkylli, hato U Jisu u la thaw thymmai ne em ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ki ïing Khristan ki jong ngi, ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi? U la map ne em ïa ki pop ki jong ngi, bad ngi la mad ne em ïa ka jingsuk kumba u Sakhaios bad u Paul ki la mad? Ne ngi long kumto u samla Jiw ba long u nongsynshar uba riewspah, uba leit ha U Jisu da ka mynsiem jong ka jingsngew sarong. U la leit ha U Jisu, u ong, ko Nonghikai babha. Jisu u ong, balei me khot babha ïa nga? Ka jingshadem sngewsarong ong, ba la khot ko Nonghikai babha, te sngewsarong. Jisu u ong, balei me khot babha ïa nga? Ngam dei babha. Lada me bha, nga ruh nga bha. Lada me sniew, nga ruh nga sniew. Lada me bha, ngan thap sha bneng, lada me sniew, ngan thap sha dujok. Ngam tip phi pule kot ba kumno. Pule ka Gospel jong Mathaios, ka lynnong kaba 18. Shaphang u shakri bymman. Phin shem ba don ka jingïathuhkhana hangto, arngut ki briew kiba shah ram. Uba nyngkong u shah ram 10,000 talan ha ka hima ka jong U Blei. Um lah ban siew ïa ka ram. Bad kata ka hima ka jong U Blei ka ong, nga la map ïa ki pop jong ma baroh. U la mih nangta da ka jingkmen wut. Ïakynduh ïa uwei uba shah ram 100 suka. U bat na ryndang khak. U ong, siew noh te siew. Uta ruh u ong, ngam pat don pisa. Ïa ka 100 suka ngam pat don. U la kem ïa u bad u la thep ha ka byndi. Tip ka hima ki bneng ka ong ïa uta uba shah ram 10,000 talan. Ka ong, nga la map katne ka ram ïa me. Mem lah ban map ïa kane ka ram kaba tang 100 suka. Ka thep kylla ïa une sha ka ïing byndi. Nga kwah ïa ngi ki para bangeit ba phin ïohi ïa ka dor jong ka jingduwai, ïa ka dor jong ka jingmap ei. Ba U Blei u map ïa ki pop kiba shyrjaiñ ki jong ngi. Haba ngi ngi nang ban map tang iwei i pop iba rit. Ko Pa, to map ïa ki naba kim tip kaei ba ki leh. To map ïa ki pop jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Long ka jingduwai U Trai. Para bangeit, ki khun ki jong U Blei. Une u samla haba u wan sha U Jisu, Ka mynsiem jong ka jingsngewsarong, kaei ba ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut? Me la leh ïa ki hukum naduh dang khynnah, nga la leh lut. Nym duh, nym klim, nym sakhi lamler, ter ter baroh kita nga la leh lut. Une u samla kynmaw ba wan na ka ïing kaba riewblei. Ki kmie ki kpa ki la hikai bha ïa une u samla. Bad u la wan na kata ka ïing kaba riewblei. Ba une u samla u hap ban bud thik ïa kaba ki kmie ki kpa ki la leh. Ynda la dei ha ka personal life, ynda la dei ha ka jingim kaba shimet ka jong u, u bakla lut. Naba sdang haba kut u bakla lut. Khie leit die noh ïa ka spah jong me baroh bad ai sha ki baduk bad to bud ïa nga. Bakla lut hangta. Keiñ noh, ong u samla riewspah. Namar ba u don shibun bah ka spah. Ha ka hukum la biang lut, ha ka jingaiei bakla lut. Para bangeit, bieit. Nga kwah ïa phi ki khun samla kiba ïa rwai choir mynta. Nga kwah ïa phi ki khun samla jong ka balang. Ba nga ju ïohi ruh ba ka lawei jong ka balang ka jong ngi kan kyllon lada kine ki samla kim dei kiba ïeit Blei. Lada kine ki samla kim dei kiba ïeit Blei, lehnohei katu ka rwai choir jong phi. Lada ha ki balang ki jong phi phim leit jingïaseng, ym don jingmyntoi. Lada ka jingïaseng samla ïohi ka theh sha thliew, ym don jingmyntoi ka rwai choir. Ka don kawei ka district sha kine ki thaiñ jong phi, ka bym dei shaduh shane, kham shatei. Ka leit kren shisien ha ka subject kaba mynmiet. Ki leit rwai choir kita, ka jingbang kata ka choir te ym pat ju shem. Ym pat ju lap ïa kum kato ka jingrwai choir jong ki. I dei balang iba rit, tangba ynda ba ki leit rwai ka jingsngewtynnat ita i choir. Te nga kylli ïa ki, haba phi leit hikai choir ha ka sngi balang, phi leit jingïaseng balang hadien kata sa ïa rwai choir ne phi shu leit beit ka hikai choir? Kiba shlur ki ong ngi shu leit hikai choir. Nga ong keiñ noh, kato ka jingrwai jong phi mynne baroh khoit ka la blad lut ïa nga. Keiñ noh. Phim ïeit ïa U Blei, phi ïeit ïa ka burom briew. Phi kwah ba kan sngewtynnat ka jingrwai, katba ïa U Blei phi buh sharud. Nga ong keiñ noh. Ym don dor. Kato ka jingrwai jong phi baroh khoit ka long thik kumba phi pyndep ïa ka hukum khlem da ïeit ïa U Blei. Phim ïoh ïa ka jingaiei, phi pyndep tang ka hukum. Ba la wan nangta na jrong ba kata ka balang kan rwai choir ha kata ka sngi, katba ïa ka jingïaseng ha ka sngi balang, ha ka sngi Saitjaiñ, phim ju leit. Nga ong keiñ noh. Ka eh than ïa phi ki samla. Tang ba nga la ong ïa phi baroh khoit ki samla, shisien ba nga kren ka dei khohsiew jongno jongno ruh ym lei lei. Kan sa dei ruh shibit khohsiew jongno jongno ka jong ngi ruh. Samla uba riewspah u kwah ban bud ïa U Jisu ha la ka jong ka mon. Nga tieng ba ïa ngi ruh ngi leh kumjuh kumba u leh une u samla uba riewspah. Ngi pynlong ïa U Jisu ban bud nadien jong ngi, ym ba ngin bud ïa U Jisu. U samla u kham ïeit ïa ka spah ban ïa U Jisu. U kham ïeit ïa ka spah ban ïa U Blei. U jied ïa ka dujok ban ïa ka bneng. Para bangeit, ngam ong to riewspah lane ngam ong to duk. Hynrei kaba nga ong ïa phi, Ïano phi kham ïeit? Kata ka long ka jingkylli ïa ka spah ne ïa U Blei. Ngi im ha ka pyrthei kaba wad ïa ka jingsuk. Ngi im ha ka pyrthei kaba wad ïa ka jingsuk. Teng teng shane sha ngi te ngi dang ïaid, nga tharai ngi dang ïajan bad U Blei namar ki don bun ki dieng ki sih, ngi kham ïajan bad U Blei. Teng teng sha sor 1 kilometer jngai ka ïing mane leit da ka kali. Kan sa poi ka por ba ngi wad ïa ka suk ba na ïing, na kamra shongkai press khrak poi sha ïing sha. Kan sa poi ka por. Hynrei ngim ïoh pat ïa ka jingsuk. Namar ba U Jisu u khlem sa miet lem bad ngi. Ngi snoh ha u Soitan bad ngim shym la bret ïa la ki jong ki ton. Hynrei ngi kit ïa la ki jong ka pop ha lade bad ngi pyrshang ban kiew ïa u lum Seion. Ngi pyrshang ban kiew ïa u lum Seion. Namar kata ngi pyrshang katba lah ban leit sha ka ïing mane, ban mane ïa U Blei hangta. Ka jingmane Blei ka kut kumba u Amos u ong ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4: Ale sha Bethel, to la palat, to rung sha Gilgal, pynbun ïa ki jingpalat. Kaba ma dei kata. Ïoh ngi mane Blei kumba mane ki khun Israel. Ka Bethel ka dei ka jaka mane Blei, ka Gilgal ruh ka jaka mane Blei. Leit sha Bethel, u Amos u ong phi leh palat, phi leh mane Blei, ai jingkñia to ong phi leh palat. Rung sha Gilgal u ong hangto phi leh sha hangto, phi pynbun ïa ka jingpalat. Namar ki sngi baroh ki bym dei ki sngi Sabaton, u baduk u ïaryngkat bad artylli ki ksai juti. Phi bishar ïa u bahok, phi pynrem bad phi lynti ma. Ngam kwah ïa ki khun jong ka balang hangne Rambrai, ha kane ka Presbytery kaba long ha Tiskiang, ba kin long kum ki khun Israel ha ka por ka jong u Amos. Ngi snoh ha u Soitan, ngi kit ïa la ka pop, hynrei ngim poi sha kliar jong u lum Seion. Namar ngim bret ïa ki pop bad U Jisu um shym la map ei ïa ki pop jong ngi. Lada ngi phai ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ka ktien kaba ngi kren kim ju ïathuh ïa ngi ba U Jisu u im lem bad ngi. Teng teng la ngi ïa long ki khun Khristan, ka ktien kaba ngi kren kam phla ei ei ïa U Jisu, kam ïathuh ei ei ruh ïa U Jisu ba u don bad u im lem bad ngi. Ka khmat kaba ngi peit, ngi ïohi tang ïa kaba sniew, ym ïa kaba bha. Leh bha u briew 99 sien, ym ïohi. Leh sniew tang shisien, pynbna lut ïa ka pyrthei baroh kawei. O, ba uta u pastor u leh kumta, o, uta u tymmen basan u leh kumta, o, ki rangbah balang ki leh kumta. Ngi ïohi te ïa kita, lada ma ki ki leh, aïu ngi ngin leh? Ïohi tang shisien. Namar ka khmat ka jong ngi ka peit thik tang ïa kaba sniew, kam peit ïa kaba bha. Ki kam kiba ngi ngi trei kim phla satia ba U Jisu u im lem bad ngi. Ngi ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia kaba la jia haba ngi shong ïa tu khana. Uta u lok, imat um bna ba nga dei u pastor ne u ithuh tang ba u ïathuh sarong. U dei na ka kynhun, ngan ym ïathuh u dei na ngut, hapdeng tymmen basan, pastor, bad i rangbah balang, bad ki rangbah balang. Dei na kata ka kynhun. Ym dei na phi u paidbah. Dei na kata nga kyrkhu. Bad u ong, ngi te ynda la poi ka kut snem sorkar, ngi la bun ki blind bills. Ki blind bills. Ki don sa kita ki bill matlah. Ong em phi, ki blind bills ka mut ka surok khlem shna, ka bill la draw. Oh, ka don sa kaba kum kata ka sorkar Meghalaya. Ba ïa ka bill la draw, la dep draw, la ïa sam ka surok khlem shna. Dei na ka kynhun jong ngi ma, dei na phi. Jisu u khlem im satia ha ka jingim ka jong uta ba u dang tip ban draw ïa ka blind bill. Jinglong ka jingim ka jong ngi ka lem ïa u Jisu. Peit bha para bangeit, ba ma nga lem bad ma phi ngi ïalen ïa u Jisu. U Jisu u ong, nga nga long ka jingshisha. Bun ba u paid Khristan uba len ïa ka jingshisha. Da trei office lei lei da kham nang ban pyndap zero shadien, dei zero shakhmat. Eh, kane ka leit pyneh. Eh, ka ïoh eh ka jingmap eh. Kam dei ka suk ban leh ïa ka jingshisha. Bun bah na ki khun ki jong u ki im khlem Jisu. Bun na ki longkpa, ki longkmie, ki samla kynthei bad shynrang, ngi ngam ha ka jingmih kiad, ngi ngam ha u drugs, namar ba u Jisu um don lem bad ngi. Teng teng bun ba ngi shu long Khristan la ka long kumto. Kaba ngi ong ïa ki Khristan kiba la long lypa naduh ka kpoh ka kmie, tang ba kim dei ki Khristan. Kynmaw shisien, ma nga lem bad i kmen Basan Tham ki dei ki para nongkhwai. Ngi sngewtynnat ban ïaleit khwai. I pastor Marpnar i dei player khwai, i dei ki nongkhwai. Ki briew ki ong, "Eh, phi wan khwai pastor?" Nga ong, "Hooid, synran Jisu ki ïaleit te." Leit khwai kata ka sien sha Assam. Shaduh Assam leit poi khwai ban ïoh dohkha. Dang la leit khwai ngi shong ta Khasi suda. Don ita iwei i longkmie i la rwai, "Tang u Jisu ba la pynhun." La rwai la subang bha. Shisien dait ka dohkha shisien jut wut ka lait wut. Ka ktien phareng ïa jling. Ong tang u Jisu kein ba la pynhun. Lait ka dohkha mih ka ktien phareng. Ong kein noh. Kein noh. Jisu shano, ka briew shano, u khwai shano. Ong kein noh. Phi dang bynnud ïa ka pyrthei, phim pat dei ki khun U Blei. Phi dang bynnud ïa ka dohkha, phim pat dei ki khun U Blei. Ki wad ïa ka jingsuk ha kine ki sngi kiba ngi im mynta na kane ka pyrthei. Na ka spah, na ki jingsngewbha, bad na ki para briew. Hynrei ki klet ba ka jingsuk kam don hangta. Hynrei ka shongrieh tngen jai ha ki ksangti kiba khraw bor ki jong u Trai. Phi wad jingsuk? Kwah jingsuk? Leit sha u Jisu, ong ïa u, wan shong ha ka dohnud ka jong nga, Wan shong ha ka ïing ka sem ka jong nga. Thaw thymmai ïa ka jingim ka jong nga. Thaw thymmai ïa ka jingim ka ïing ka sem ka jong nga. Kumba u Sakhios u long kumta ruh. Ki briew ki phasi ïa lade haba ki wad ïa ka jingsuk. Sadhu Sundar Singh uwei na ki nongïalap kiba khraw ha ka ri India ka jong ngi. Wad ïa ka jingsuk ha ka niam Hindu um shem, ha ka niam Muslim um shem, wad ha ka Buddhism um shem. Bad u la mut ïa ka ban pynïap noh ïa lade. Namar ba um ïoh ïa ka jingsuk. Ïa ka niam Khristan u shim ïa ka kot ba u tar lyngkhot lyngkhai u thang. Ka minit kaba khatduh ba un leit ban thiah ïa lade ha ka surok rel. Ban ong ba kan da ka la wan ka rel kan wan ïuh ïa u ryndang jong nga kan kut ar lyngkhot beit bha. Ka minit kaba khatduh ynda u la dep sum u rung ha ka kamra ban khreh ïa ka ban leit ban pynïap noh ïa lade. Ki kti ki jong U Trai ki paw ha ka kynroh bad ki ong, balei ba me pynshitom beiñ ïa nga. Kata ka dei ka khyllipmat ba u Sadhu Sundar Singh u ong, wai une, ngam shym mane ïa une. Hynrei wan paw ha ka kynroh jong kane ka kamra ka jong nga ba ka ktien kaba sawa kaba nga ïohsngew ka long, balei ba me pynshitom beiñ ïa nga. Naduh kata ka por u Sadhu Sundar Singh u mad ïa ka jingsuk ha ka dohnud ka jong u bad u ïeng ïa ka ban ïalap ïa ka gospel ka jingpynlong. Ki ïeng ki pait ki phra, ki hima ki ïaleh thma. Tang namar ba u Jisu um don lem bad ki, um shym la ong ha ki, suk uta u briew uba la ïoh map noh ïa ka pop ka jong u. Ka jingïeit kam don, ka jingisynei kam don, ka jingsngewrit kam don. Bad ka jingïaishah ruh kam don. Kaba don ka long ka kput, ka sarong, ka sngewmeng, ka bishni bad ka biuiñ. Jisu u bat ha lade ïa la ka jong ka jingsuk. Bad u ai tang ha kita kiba bud ïa u. U ai ha la ka jong ka synran bad ha kita kiba pdiang ïa u. U ong, ïa ka jingsuk ka jong nga nga la ïeh noh ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Katno ngut na pdeng jong ngi kiban pdiang ïa kane ka jingsuk ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ba ong, ïa ka jingsuk ka jong nga nga la ïeh noh ha phi. Hynrei ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Justin Martyr, uwei na ki kpa jong ka balang. Bad une ruh u lei u dei u nonghikai. Ha ka por kaba um pat long Khristan, u peit lyngngoh ïa ki Khristan. Ba katba nang pynshitom beiñ ïa ki, ki nang mih nang mih. Katba nang pynïap, ki nang roi nang roi. Kata ka jia ha ka por jong ka jingsynshar jong u Marcus Aurelius, ba dei u patsha jong ka Rom, jong ka hima Rom baroh kawei. Bad ha ka jingsynshar jong u Junius Rusticus, ba dei u prefect lane uba long kum u governor jong ka Rom. Ym dei jong ka hima, tang ïa kato ka nongbah Rom. La pynshitom beiñ ïa ki Khristan. Katba nang pynshitom, ki nang mih. Katba nang pynïap, ki nang roi. Wad ïa ka daw. Balei ba kine ki Khristan Katba nang pynshitom beiñ ïa ki, ki nang mih nang mih. Katba nang pynïap ïa ki, ki nang roi nang roi. Ym ïoh ïa ka daw. Kawei na ki janmiet u la ïaid kai harud duriaw. Bad ynda ba u la ïaid kai, u la kynduh ïa uwei u tymmen. U la shongkai lem bad une u tymmen. Bad ynda ba u la shongkai bad une u tymmen, ka la jia long ba u ïa kylli ïa kata ka jingngeit ka jong ki. Ynda ba u la kylli ïa kata ka jingngeit, uta u tymmen, u Justin Martyr, u tip ba une u tymmen u dei u Khristan. Bad u ong ïa une u tymmen, phi lah ban batai ïa nga, balei ba kine ki Khristan katba nang pynshitom ki nang mih, katba nang pynïap ki nang roi? Une u tymmen u shim ïa u soh apple na ka pla bad u ai ha u Justin Martyr, u ong, shim. Justin Martyr u shim. Ynda u la shim, u ong, to ïathuh ha nga, uto u soh apple uba me shim u thiang ne u jaw? Justin Martyr u ong, ngam pat bam. Em, nai bam, ïathuh. U thiang ne u jaw? U ong, ngam tip. Uta u tymmen u ong, nga ruh ngam tip. Balei ba katba nang pynshitom beiñ ki nang mih, katba nang pynïap ki nang roi? Bad uta u tymmen u ong, khnang ba men tip ïa uto u soh, me dei ban bam, khnang ba u thiang lane u jaw. Khnang ba men tip balei ba u Khristan, katba nang pynshitom beiñ u nang mih, katba nang pynïap u nang roi, long Khristan. Justin Martyr ha kaba khatduh u ong, ngan pyrshang. Ynda ba u la pyrshang ban long Khristan, ynda u la mad ïa kata ka jingsuk ba U Trai jong ngi Jisu Khrist u ai ha u, u ong, pleng dei kane. Pleng dei kane. Ynda haba nga la mad ïa ka jinglong Khristan, ka jingïap ha u Khristan kam don dor. Bad um ju ithuh ïa u Soitan. Bun bah na ngi te ngi ithuh ïa u Soitan. Ba u hikai ïa ngi, u ong, leh ïa kata kaba sniew, leh ïa kata kaba sniew. Hynrei ha u Khristan uba shisha, ka jingïap kam don dor bad um ju ithuh ïa u Soitan. Ïa u Justin Martyr la khrai khlieh dei na kane ka daw ba u sa ïoh ïa ka kyrteng Justin Martyr, uba la shah ïap na ka bynta U Khrist. La khrai khlieh ïa u Justin Martyr lem bad ki hynriew ngut ki student ki jong u, ki khynnah pule ki jong u, ha u snem 165. Namar ba kim treh ban mane kita ki blei ba ka hima Rom ka buh ba dei ban mane ïa ki, bad ban bud ban kohnguh ïa ka jingong ka jong u Paidbah. Justin Martyr u ong, em, ngam shym bud shuh ïa kito kiei kiei baroh. Nga la long u briew uba la kha ïa nga, ym ha ka niam Khristan, ym hapoh jong ka balang, hynrei nga la long uta u nong Rom. Ym shym la kha ïa nga hapoh jong ka balang. Ngam shym la mad ïa ka jingsuk kumba nga mad mynta lem bad U Jisu Khrist. Namar kata ka daw la khrai khlieh ïa u Justin Martyr lem bad ki hynriew ngut kiwei pat ki khynnah pule kiba u Justin Martyr. Justin Martyr u kmen namar u la pdiang ïa U Jisu bad u la ïoh ïa ka jingmap ei bad u la mad ïa ka jingsuk Blei. Khrai khlieh ïa u lem bad ki hynriew ngut kiwei pat 20 snem 125 hadien jong U Khrist. So uta u briew uba U Trai um ïohsngew ka pap. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lang ba ha ka bynta ka burom ka jong u.